tem tang wara HP ka wei ki jing thu khana ka basngu tanat shapang ka ni ka Britney de la mura ka ne ka de ka wei ka klur ak film dakai ha ka jing im jong ka ni ka Britney bat ong ka ni ka Britney kala im ha kita ki kam jabo la ne kita ki kam auria ka jing im ka jong ka kumba nriu tuli ki snem kala ya ringkat bat kini ki kam bat ong kini ka Britney ka jing im ka jong ka don la ka jong ka ying ka sem ka don la ujong utanga uba I ujong ka bat ka don ru la ki khun ki kti bat ong ka ei ka bala penlong ye kini ka Britney ha ka jing im ka jong ka bat ka ei ka khana ka banga kwa e ka ban wan ra shapang kini ka Britney shapang kane ka Britney ka ei ka bamaka ka mat ka jing im ka jong ka Long ba kani ka Britney ka de ka wei ka thei auria ka bala im de ki katu ka ni snem ha ka jing im ka jong ka ban im ringkat bet ki jong kani ka perthei bat long kani ka Britney ka mat shubun ba ki jing ha ba ya dei bat ka ying ka sem ka jong ka bat ka mat ru ya kata ka jing ha ka jing long shimet ka jong ka bat ka matru apedeng kita ki jing ki bangim la ka ban batai shapang ka jing imbriu ka jongi iwei pi wei bat long ka ni ka Britney ka jing im ka jong ka ju pendon kam ha ye ka ban di ikini ki drug addicts ha ka jing im ka jong ka namar ka dei ka wei ka thei auria bat ka ju pendon kam ha ye kini ki drug addict ha kan jing im ka jong ka ba man la kisngi bat long ka ei ka belajar mensim ujong ublay ula kata ya kane ka thei auria Jesus Christ ubalong unong penim ula kata ya kane ka thei auria bat kane ka thei auria ka bangitip kane ka Britney hatin bakali ya kendu met bat mensim bat haka jing shem mensim ka jongka markmat yu Jesus ubalong ublay uba im bat ublay uba shisha kala kentaj no ikini ki baro bat long kini ka Britney kala pai no si ublay uba imbat ublay uba shisha bat utanga ujong karu ude uwei u Kristan bat long kala but bat kala ngej bat kala kongu yala ujong utanga haka jing im ke jongka bat long ka ei ka basnu tanat ikini ka Britney bat long kum ka ying ka sem ke jongka ringkat bat uni utanga ujong ka uba kerteng Richard laong ba kila tei ka wei ka jaka bat kila shnai ka wei ka podcast ya ka ban khot iki breu ke badon kam ke jing yaram bat laong ka ni ka Britney kila trei shibun ba ki kam ya ka ban yalap ika keten ke jong ublay bat kala laru ika ban penkia ya ki ba bun balang ke badon kam ke jing penkia lingba ka ni ka podcast ke jong ka kaba maka bat utanga ujung ka kila shna bat kila bu bat ong ka ne ka Britney ka jing im ka jong ka tap de ka jing kemen hadin bakla ino no iki ki kam jong ka perthei nadu ba maka ka mat bat nadu ba maka ka yat iki lenti ki ba auria ha ka jing im ka jong ka sngu thu lut bat pleng kini ki kim ai jing mentoy ya ke jing im ke jongka bat long ke jinget ke baskem ha ke jing im juga ni ke Britney de la mura kala yo ya kata ke jinget ke bahajan bat utrai ujungi Jesus Christ ya ke ba mangabat mengilang ngimane ke jing im ke jungi ya ke ba man le ke sngi lomba ke ni ke Britney kamla ya ke ban ino dan ni kamla bat kala IT mat ban mensim tang sha ublay im bat ublay uba shisha bat kadang laru ikaban trei ki kamba habaya dei bat ki kampen kia bat kadang laru ikaban le ki kamba ikaban ai ki jing selok ye kita ki badon kami ki jing arab na marba maka kala IT mat ban mensim bat ka jinget ke jongka kala next cam bat ublay ujongka ubalong Jesus Christ ubala ikban pentau thmai ye ke jing im ke jongka ho oi ke jing im ke jungi kibreu
bunsin ngidu jingkermen rei mensim ujung ublei utrei hakum kita ki mensim ki bomdon shu ke jingkermen hoi ke jing imbreu ke baman laki sngi ni mat shubun ba ki jing ni mat shubun ba ki jing syap panshoy hai ki ki jong ke perthai rei la do utrai umon ye ke ba mau unjit bat ye ke ba mau un thau thamai ngimla ikban bat ngimla ikban neksa haka kam ke bangi im haka kam ke bangi yat ngiyeng rela do utrai umon ikloi ikban mi no na pedeng kita ki pongkti ki bangi im haki ki jong kena ke perthai hoi ngin phai kena ke Britney ru ke Britney kelangam haka ta ke pung ahor jong kena ke perthai Re utrai umon bat ula shim bat ula tano yaka na kene ka pungti ahor bat maka kelalong ke briu ke bat mai bat kalala ik ban trei ki kamba ki jong utrai bat kala pen ish ke perthei bat ada pi kwa ik ban tip wat ye ke jing tip ning ba kine ki social media ye ke jing im bat ke jinglong jingman jong ke Britney katnu kalong ke briu ka ba thau thmai bat katnu kalong ka wei ka briu ka ba ai men sim tham tam ye kitu ki briu ki bla im ha ka chu ka banta ye kitu ki briu ki bla ya ha ki ki jong kan ka perthai bat kane ka Britney ka ai men sim kum kita na mar ba makaru kala im kita ki jong kan ka perthai te ha kan ka por ka ba manta ngam syam la don shubun ke benta ye ke ban wanra ye ke ka story la ne ka khana ye ke jingle kamba ke jung ublei ye ke ka shakri ke jung ublei ke ka Britney de la mura te tangki ne ki kenten ke bekhendiat khublei shubun